parlok ha kawan kong ha ngi pan pau ke chi songo yo ble trai kan ran ha ka ba sai sian pat hula pan de sham beng ye phi pat kom churu ha yang yi pai pai we te nge ba pon pleng jong phi ha ki ban sapet ye ka ni video ha pen sadap ta ke ching lengo ka ching kedet ka bakrau ha ban ya kum mule ujat khna manu ki bam kwa te dashisha ulong bapher ki bapher lisi uwe diki khna ha baplatam ha ka de ka ri khasi be ye ki chongi ha bat ngim dang shu bat ong kum do hereng bat lisi kom ban shu ong no bal raw ni khna ukwa pansa banu ki babuan ki bayakni sudai u la kalong hang no le hakiwe ki banta chongka parthe namar ka e ki bapisham hangi tharai pa phim pan ju sham bat phim pan ju ikoj hagi di por ke baladap bat hagi shisha gila dei ban lech ban yekundu hagi yeng ke sem ka bakisa re hagi ni ke si ka don ke jing don kam hagi yeng ki paramarjan tang kata ka daw bon brio palat ting ya krendo hang ni hapo kali bat phim de ban so per pai ba khub le shibon te baba anda kaleng ke jongi ngi pan pau ji songo yo belai ubala pandesha miangi bi phi kum gun ga por ngidap na kisi sokman ka bakrau ha ka ba wata karta ka badang red kan osem tu phi khatsan wata karta ka badang red khatsan nam hari ke jungmut ke jung perkhat ke jung phi phi long kum orang ba te ngej pa kani ke jungwan ke jung yang ne ko bangi le thu ye phi kam dei ka bangi wan ai spa ka bangi wan ai pho hari ka dei ka bangi wan ban singa pe ki jing e ki jung phi pan leng ba ki dei ki kor ki por ki bam ta ki pai ba ki nyo sngo ki la ban bo chung toy la ni ki la ban le lam ko no ko ba ba tam ye phi ya ka yeng ke sam te ngej ba ngem ka wan pun ni kung kwa wan bon ki tien ngej ba ma phi pin ye thu dala dei se ki pai ba ya ka e ta jing sham ko jung phi to se ba ba ye thu phi ngi ka jing shem jing jin jar jong ate akwa ban ye thu bat ki pai ba mo ka namar nadu ba ipa ila email ru ila sitom te ipara e kum turu idon kam ban late school ban nang ban start te kawe ru namar ba ngi deina ka longying longsem ka baduk bat te phi habam don shi ipa kumta email ru bala sitom kumta te phi yo bam yo di nei pan email te ban bela kum tu ila hi tang ba ka jabing jong iru kam long shu te ka ba tri kam stat don teng kum tu iba i don marwai am isu keren kum tu shu hala ba marwai te kalong sem jenjar kalong sem jenjar am yangi yala deng la he kat ne kadai ki da ka jing sai jong email pat la ila sitom kat turu idang la yang iban saban mo ladang apa je email am kat no ngai sang satang ba ngan le kum no ken namar ba yala deru ngadang rit pat ngadang le school ladang am le school syuru ngala ban ya rab ya mo handai habang ngalit school ngai andal away school ekum tu don ki para marjan ki baong ban shu lej tong ekum tu nga lej bet bat nda kila ong mai totong tang si top ekum tu nga lej bet nda la yo pisa pat nga ai bat email ke nga ai no bat email namar yala de namar bangalit school de nga shubu tang si phau la ne ar phau tang ban yo thit khulom ekum tu dei banga nga dayo pisa ekum tu nga bu be jala de nga ai be baro bat email ka wei te ka jing ka jing isen jong nga yaki para namar ba ka jing perkhat jong ada banta jong ki namar ba wat la ngalong makana ukhna re ngala ban perkhat na banta ki para warla dangam ngamyo andre nga kat kajing perkhat jongate ladang ngamyo le school la deru kam lele andre tang ba ki para jonga kilanang kilastat tang ban laj ban shu ong kum tu ong ban lej panja lej na ying jong ki briu mo ladanga
ladang ngala nga ong ba dangam yo li school shu ru ngan psa ki para ki ba dang khamrit nga laingut te ngan shu pa school pa be kum tu ladangam yo le shu ela deru ngan perkhat na benta kalawe jongki kai ladangan shu nang shu start mangat ngahaban perkhat ya kalawe jongki para kum tu namar ngaya la de ngala start nreki para tang dak khasi la deru kim tip te on long shano hab emban ya perkharu ngaju yam man kapor namar banga isun ya imei ru nalor ba ila long kum tu mo kawairu namar ba ila long kum tu katno ngai sang sot nda aba teng da wan belai kum turu idang haban le kum ne kum tai kawai ka banga ngaju yaman kapor na banta jong imei de namar tang bai kwai ala jong ru imyo ihaban tit khawit man la tayo hajing sisa nda danga ngamlit school syuru ngala emban ya rabi inri school ru ngadang hablej ta jing tre ru ngam yo namar sengi sejan tamo da ngayu iya ki we ki baki bit ki biang em anda ngelapoi haying teng ngaju jauh umat baik namar ba tamu namar ki we ki bit ki biang ki para kum turu nda poi ya seng kum tu kiju poi baik te ban lej ban re ki para jongate tang la poi jing ya seng he kum tu im ju poi tang sisin ru bale namar ba ngiduk te ngim yo ban tit jan kum tu ki we ki briu nda la dei por la dei benai di sembarda la jandei por Christmas mo ki we ki ya phong baik ka ki ya phong jan thamai baik re ngipat ime nalor ba ilalong kum tu imyo amban penbiang penbit yangi bat kanong nga isen ime re kata kasusa tang kajing isen jonga kadonut namar yala deru ngampat laban lek trelik kta mo ngayam pinamar ba ya ipararu nga isen ya imeiru nga isen re te thu ngi village school bian village chora na pi lada ngayo ngala ban lek re lada ngam yo shu ngahaban pep namar ba ipararu idang lej iwe idang lej kelas B re kitu ki stengru ngahab em ban pen poi lada ngam la shu re ban pen poi kelas 8 kelas 9 hab em ban pen poi namar ba yala deru ngala start iki pararu ngakwa Henry lada ngayo ngahab hiban kit kli tang ba lada ngamiyo pan ngahab syuhun hibat ki umat ngan yetu bat pimo mentas nem te ngam judon syu ba sya tangan namar ba in man ru ikam yo belah re nga andal dei perwai school ngla tangan ba ka ko andre la poi saying dapat jika kiu dentang kiu sudah hajing sisa kiwe ndala poi ingda om don kila dei emban bitar renga yaki para nga kedup ibat ban ngayam ja umat ngaong ba om dilei kadai kajing pen ya start jong ublei da ngadon shpo arpo egum tu dangam don kausyu re ngasu yalik thiet no dai jing ba mai gum tu ban ba mi namar ba ipara leite idang khamrit imla em ban sya tangan ihaban da kumno lai sin ne sau sin singi haban bam jata abi ban ya rabi te la jong film do pang ya la jong da de bangai ngayo jabat ki para marjan em nga da de ba ai mai ngasu bam baik
lada ngam yo bat ki para marjan ngasu syak tangan baik ngasu penbiang baik tangi ya ki para lada ngada poy ying nda ngawan na school lada don jasu udah don tang khendiat ngam lada don tang khendiat ngam bam su ya kajana mar ngaperkat di ki para nalor baki dangrit kim la te ban syak tangan ya lada te sisngi lada yo sisngi ru hapor mit la yo te menta bangai kandu bat pikat no ngasngu kemen wat lada ngelaju yaman la kapor rai mentamar senia kandu bat pi wat lada ong ba wat la menta pi la ong ba om dei ba pi wan ice pa wan iphone rai pi don pat kamen sim ngolem mo pi yang ngiru pim keng te bangi dei ki para briu pi keng kum ki para ilade ngate ba ngan yetu e pi menta lada ngai stom kat no ru rei lada imei bat ipara ibiang ngam lei ya lada ngapang ki tiki kejaru ngam keng rei ngai ya kajing ya tang ban biang ki para bat imei ngam sngawe wat lada ngapang ru dadon gibriu kiba ong ya lej belano bat ngam ju ong reba em ngam lej re banga pang lej bet namar banga haban aye imei nalor kata ipararu idon kamban thid e kumtu i habdon kam na dong sedong watang sliparu yo te habi amban ya rabi imei wat lada ngapang hadu kat bangadang la ban yaj watang umru ngam lek pentong re ngam phat lek pentong re iparanga tong baik lada tong hi mar nga isen datong ipara nalor ba idang rit bat kabor ke eiru kim padon temo ban shu kit ya kijing kit ki bakia te kim la em bat kajing isen jong ya ki kalong ba ban ya kabayap ki para imei kadang ban ya bela de amar ba kadang kam kordor kajing im jong ki namar ba ki leite kim patti biya ke mo ki haban dai imei leite imla shu ban perkhat jeliu kum ki wei pat ki para briu mo para long kami dan teng nga ya i am judam re wala i long sibu i dan teng ba i ki ka jingpang em yang i dom i kum tu rei ngapat ngam jupan sngap re namar imei nadu ba ngadang lung ngadang kana ilapa ya ngate mo ban syu haram ya kiru kamlong ngabi ban terikat bala ngalda ibom hadu dangam la syu ban jajeru ngan syabai namar ba maki nadu ba dang kena ilakit ye kajing sitom kajing jenjar handrai ngi indala he la sanpat ngimdon kajing sengolem ye ite amlom pi te ba haga ban kong ipan pau ko ju songo yo blei yo pala pen hesiam yang i pi ko ngene ko por pilai i ngala chau mat oi te ban ong kum no ngim so nang shu ban ong ki paj ba ki be i kene ka video kin sa bishar hi kin sa sngap hi maki ringinut taman ong tang kene ka wei ha preng ge ja anti ge jongi ni thara ngim pat lap ukhna obakat san snem ubadon ke jing berkat ubadon ke jing em ka bakom pi ngira doai yo boleh ki paj ba ken doai yo boleh ba chi sen ka sngi philong beriu pinman beriu pin yo bersumari mei pin yo bersumari ki para namar pi dei hok ban yo ye ki baro jong re ka perthei te pi baba ngiru ngidap dak jing kthang ja ka men sim
ban yo sngo ye ke ba phi ma da ke jalan ti but wat la na ke leng ke jongi ngi kham he snem buôn mangi bani phi hanrei ke jinglong ke jong phi ngim lap wa tang si pawaro phi long bayar jong po berkat phi e mei phi e para ambat phi bu ya ke jing yap ke jol jong haswa bat phi bu ya ke jem ke jong para bani mei hadian te ba nang ye don ye ke ni ke men siem wat ai lat bo soi tan un yo ye phi nang ta ka ba pan kan mau phi ban bu yu ble bu jing doi be ke paro kin long ke bajop sisen ka singi ya ke ba pitrang bat baba omnot pan kular ya ke jong ne perte ri tanggawe baba kular ba ngine dalam darkat pat phi haka no ba phi social jinge phone yang wala ngim la pan yarap ka pisah re ngila pan bu chin wala ne kila pan thau gilat kelenti bat wan nom so pheringi sngoing kumi kin men ki para ki jola jong bat ngi takar pati ki pai ba begin bu chin wai khanang nam ta jong phi nam ta ki jong ki email taki para ki jong pi lani kila pan pit ban jong alam hagane ki snong hagane hajan riang do ki snong ngir ngi ha balik phai no kan ti ka ba jangai ngi nang ya phone no ka por te tingi mo ba dan e ban ai pi te sim tang te komplesi bon pi Pero te ka to pisah ka bangi ai kam de ka pisah ka jong ki ka pisah jong ki pai ba ki ba ye ki ba borom ye pi ki ba so pi kum ni ki para jola jong bat ka di kham tam ka jing per khu jong blai ma ngamla ban siu kuliang ye phiki pajba anre pinang ai jing kersan ya iba da ka ba phin bu jing duai ban nang kersan ye i